Kini kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kini kedi ke Jakarta pedon hajan jong rendang brio. Ya kepala tip ru kum kata ke Yam Viewpoint. Ke Jakarta kepala kering bhai ki nong jengok kai pertai ya ki nong lek nong wan ki babar haba ki yal nanti nang ni ki juhab ban sange. Ban jengok kai ya kini ke pung Yam ke ba internet shisha. Nrei halendet jong kini ke jingkier pek don you. Kini kidai ki jabo ki ba ki nong lek nong wan ki bread pathar hadin bakila dep penon kam. Kum ki song jing bam ki bilor so ni ki pelasha par shibun ki wei ki jabo ki ba isat met shisha nrei judon ba pushi ya kani wat lada ki nong di jing di hang ni ki thu angi ba ki jupun khoj man la kapor wat ya ka signboard jing tho ba karpat ya ki pai pa ban le khoj pat ya dai ka mariang ka balapan khre da ka sengki su maulai circle ladon ki ba kloi lan ban senrei rong no ki wei ki nong jungok kai perthei ki bum yo i ya ke jing shisha kum kini ki shijur na Berlin, Germany ki ya ro shibun ya ka ri jongi. What do you think about this place in your opinion? What have you seen? I mean, coming from Berlin and now we stayed in Hyderabad, and if I see that, it almost seems as if we are a little bit in China, in a region around China, because it looks like a Japanese painting, like a Chinese painting. It is so beautiful, the combination of the hills and the water and the nature. I'm just very much delighted. Great, thank you very much. Thank you. Mentangan ni alam visa ka wei ka jaka ka badai shibenta jong ni ka pung Yam hi ha ka ba ki jabo ki ba bunjat ki tu na ka wa kra na wa sherpi ba ki wei ki waret ki ba gidon ha keleng ke Jakarta jong ka sor Shillong bat ki tu lut bara khoy hang ni ya ban ngamanta. Baro ngitip baladen ya ka wa Yam house nem khat khandai spa an rupo AA bantau ya kapung na ka bantaban penmi boarding hydroelectric kani kapung kala long ka wei na ki jaka jungok kai perthai ka ba khring ya ki nong lek nong wan bat kalong ka jing mentoi haba ki don bonjat ki dok kha dok penat babang basnyam nrei ka ei ka papau menta kalong bakane kapung kala long ka jaka lum ya baro ki jat jabo ki batu chani leng baki wa badon nam kari jongi bat kelalong bi no ha ka jing lek her jongi sya kani kapung ka bayar ha ka sen ka banengkong ka dei ha ka por bempat ki ka ngila shimwai da ki leng kenda ban syang jurip keleng bat lalap bagani ka benta jong kapung Yam kalong ka bajabo tam bat ka bajungut. Shi sen pek te omla ban mudur bandon ki dok kha ki ba im hang ni nrei wei na ki maji ba yalam nanti yangi ulai thu ba don ki brio ki bawan khwai barabor bat ki jungat ru da ki dok kha ki ba he nrei ngila sakhi da la ki jong ki khmat bagani ka pung kala long ka jakalum ya barok ki jat jabo ki batu chani lengba ki wa ba don nam kari jongi kata ka wa khra bat ka wa shirpi bat long bi no ki plastic ki phong ki jing tab bilor
ki juti la ni slipper jot baru ki wei ki balang syapo jong ko ya ke bela tip kum ka siltation ki don hang ni kum ta ki ba im ha ni kapung kin bam ya ki jabo balong bi ki balang lut hang ni Hakasin ka balai ni lawan banjurip ya ka jaka ka bahakli du jong gani ka pung umyam ka wei pulun ka bahapa ka snong maudoni bat namar ka kalakiu na ka jingther labba lapsan ubalane palat sitio khambon sha ki jabo ki ba omla ban umno lani ki balatip kum ki non biodegradable ki per hasla ki plastik ki phong ki jingtap bilor ki juti lani slipper jot bat bun ki wei ki ba omla ban jer karteng kumba pio ha kani ka video bala ringdor na jrong daga drone la tek kumba muddor ki nong jung akai perthai bagani ka pung ka long ka ba itanat la kumba shudro dor manore pause aba pe hajan barok ki kala da khongpong habaya shi benta jong ka pung umyam kala dap da ki nyut ki nyer ba ki jabo balai phojat ki ba iutung bat iuli hado kata-kata jaka ka ba khamlang sibun ki jabo ka dei ka kendong rela ka badon sakawai pat kaliang jonggani ka pung bayar marjan bat ka maulendep ka badap smam da bon jait ki jabo ki ba per hasla ki balang si jaka bat ka jingsma iuli iutung ka ba mi nang ni onom don bala ban muddur lai no tang lada don hi daladi ha kani ka jaka nang no ki wan hatu dei na uslap kala air nang no na wa kra pat sirpi baru na ki waret ki wa doi saudong saukun ka sorba shlong ki ba mangihi ki nong shong snong ni bread bat puntoi lengba kini ki wa klam don shu ka jing perkhat lani ka jing tip lem ban ya da bat ri tengkai ka mariang sngo ku ma shi sin bala khoi ka kerpong la jong te mat ya dep ka jong ki wei nrei haba pe jingai pat ngitip bala da ngiyai beteng ban bread patharia ki marjot ki ba omla ban umno lani ban kelas bo kin yai lang si yai lang hagani kapung hoi hakawai kaliang gidon kinong rep ki pasa syagani kathan ondah ba kluit por na lengkha ki julej ban lum ya kini ki marjot kinu ki tiar ki bala ban sanbiang bat lej die sya kinong khayi marjot
Nrei kidon bun ba ki weipat ki ba omla syu ban san bat pen kelas ka bala ban pendon kambiang ki ba langsa hang ni kum ki phong ki slipar ni ki juti jot baru ki plastik. De nakaliang sinong te kamtam dang dei sinong budang red nang long kam sekendong he. Ba la don tangi gi keren ro nomor ba sinong ni la yo tu ko wot tu ka swat smaran ngai tu jing la khul la suba ten rain na sinong kalong do kumwe ni da poison ni per kalong do kumwe jing mentoi da sulong kum tu por bo poi kumut kadang khambun kham yo hi ten rain lai tayo ar lai tayo kum tu la lut kim juan su hi Kelas sakun tu te benong jing mentoi bigi yo te habol ayo la yo di la yo pisai te nakaliang jungi ro ba nomor ba kat bawan gibri ro kimong tang ginyut kiong bigi de jaklia te lada long kepala mo la kibor ke bedi pet long kin pen khoi nakaliang jungi ro trai sitin bong jaklia te trai wat dia ka cukut jing khero khata ta sui hanus nam bala let te por ba sniu ba dai de kan ke nak long kolan te imat mana te kolan nak long kan rei giwan pu kan sti giong kadang beng Yung kam ni. ke kadang beng ha Apa ba me do khai kam don kita. do kha te ba kam don jikta ye nomor ba ni bala im ne dai nam yo do kha ba dong long fresh te do khayo tum juba mi nam to subam si ya sentor tendai sentor la sutu dei do khayo do khadam Te ka wei pede pi ong pi la he la san hang ni sna. la khat wei snam dang la dan song Pi i jing per e ba liang bai de ni nyut na ka ayom saka ayom dari por liur lawan tu ini nyut di por telang la se la hamduna. la ja Ai pi batai bani ai na to kum pi i bi ni per di jola. kini ginyut te sulang ta ba por badang poi gum to te kibun ten rei kendala he ko te gila sapreng keleng ten rei don pat kepor ba la ki gum ne tong suyap no plang kini gila mi ne ba jerngam ne kumut ke jing smar oh te kepor te ni bisyong ne te bun hap bam jas te siliang ba menang menang bes keler kan skam tam kimet yap do kibun so gi meo sneng ru sit poi mosi ru poi te flong bala im hang ne patan dik bla shoi ru sunang hi re gi sha te ha jing sneu junga te wat da dur khmat kadur kadar ru kti ru bun gi yong lon da long matris la sha tipkin nomor ba kat bawan sine dai mentam ju sine asyo nomor la bun sin kiwan te wat ha ngaru ngali jalam arsin ki giong ban sina tak cekdam ban peduna nak jeng tu jeng kinyut dan re hidup kementa pat i ai tak cekdam ro wat man hagener gidang wan beng hagener lagi giong ban IT snan hangi nan ai jing sti kumta tengah takam ju sine asyo nomor ba bun sin la dai tak kam thok kam syukur dah netip yu kila ro kata long lal kila ka ba re sepek khamas li i kam nomor bla yu iteng bakalong kumta te nong nur mendang ong syu Kamu pi don ka jing kermen ba ondang la ban pun khoi piang ni. ya kini ba pa kini ta dang sup pi ba ban pun khoi ke dang la pi ban pun khoi ke Lada ka sarkar ka IT ha pi ha ka shnong no pi kumu nong punya ka shnong nong yalam nong ba shnong ki ai ki lat ka ni ba pen sim ni kong e ban pun khoi ye ka ni ban ya dai ki ni ja bo ba kin lang ni. ni te la dai stang ban sutam ni kan man kit skoi jaka dak sya mo marten ka don tai nomor bendong ban panjaka ni gibri ro ban pelang ni gini te jenjar hi ban yo te marten ko don hajan dang trai kam don jingwit than la dak sya kan Ni ngeurin men sim hi ken bai la ba dan kini ki jaba jaban tam ban lek kam no khi bu ong na yi kinang song snang ting la la ba ki wan la lang ti la bu ong na la sar hi ki wan da fiu pe ki ne ki jing ye ta dam da dan ki jing khang la neng ta thrai ki wan hi thrai neng ngam la ban tip mo ye khi ki ong na mar ngi song se ne ting la ka ha sar ngim la ban le lang bai ne ka yang ne ka tharian ong ma kum ye ne tharia tip ka dan jing khang kum no ki e kum no tang thrai hi kan dan hi kan wan hi se ne thrai ma la dan jing khang na em 4 dan em 4 dan la kin wan be sini ha ki por bunga kan suan
por gini nyot ban kaman siang galing rumah ta budon we bureu le sakut jang nyot ru bayam ta marwe de sakut galing ja cicerum la chu bayam te menta ta pion pet sia kom to pi bala bon nei dang dunawa kai te kermen do try ba gibreu selong lik de gibreu bala khamenang la start khala khamisai khala khamitip ha ki baro te kermen skam ba kiro kin lengba ke jingwan jong sia kom ne le yo i kemut kiro kidon hi try ta jikwa ma jing trang kumbolong ta nak senong jungi i kala pawnam ta tambah pawnam pat nak jing jelai jong plastik lang le sakmal langsung la ranji benong ba siong ne kan mendak li mendak samla men dia tu syu bi siong ne la ban ongru balada omdon kini gibreu ki balum bat kitno ya ki marjot na kapor sa kapor kani kapung kan nang dap sinang dap da ki marjot marpei balada kani ke jingtu jong kini ki jabo kandang yai piteng si yai piteng klempep ki do ki ba im ha kani kapung kin yaplot na ke jing kelabi no jong ko Hakani kapung umyam sibenta jong ka snong maudon ki breu gi nong snong ni ki im kanjai hagarep karyang bar haga khwai do kha la ni ka tong do kha nrei smusi pat ban ong ba ying yu i ki dap balai da ki jabo jabain sudah ki bon tut na sar shlong ka jingkeli ka bami menta ka long ba ayu ki bor ba dei pet la ni ki bor sarkar kin le ban penlong ya kani jaka ka ba khoi ba subah biang sa hisin nrei ka bakung san ka jingkeli ka long ba ayu mangi ki nong snong ki pat ba ki basong basa ha sor shlong bat ki khapsor ngin le ban long ki ba adkar ban num bret pathari ki nyut ki nyer ki jabo jaban ki bomlong ban shu namar habakut ki wantu chakani ka jaka bat ki klalang hang ni sbak ban long ka jabo ya kani ka thain ba dia kani ka jaka